Iro itrai, sesin pan ngai ko blei pi baro ka kerteng ka batiang tam ka jong uji su. Te ke banta ka bangawan ra shapi ha ka dikasngi kedai kene ka ba pilar request ngala kham slam hi shapang ka kerdop ka bakim. Te lada don nap deng jong pi don hap deng ka jing ba ka jing ele te ngai kene ka kubor kan ya rap ya pi bat lada pi lada ban pet i kene ka kubor ba lada pi sngot ho ba pi menta pi don ha kene ka benta te sapet sakaturu ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jing tenjo te kan kham suk ya pi ba pin ya denti lada pi dei bompat pet ya katuka video shapang tu ka benta ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jing tenjo te ngine phai lang bat ngana Matthias kal nong ka ba nyau kat khot ka ba khat lai ka ba ong kumno jisu ong tu besut leng ba ya ka khardap ba kim na ba ka ba keluat ka khardap ka ba jalan ru kalenti kalam sya ka banjat bon ru kia besut na kata te haba ong ka khardap ka ba kim ngis ngau tho ka thau ya ka jing ya lenti ka jong pi ka ba pi hap an ya leng ba shibon ki jing tenjo ha ka ni ka perthai te henrei ha ki bom pat ngau tho pi ngau kumba uble ben uble ula i no u i ben ye pi ha pedeng ki jing tenjo ki ba bon jan henrei onda pi la ngap e ka ni ka khubor pin sa ngau tho ba uble u klem le ben henrei ka de ka jing bo bet ka de ka jing bo ronti ka jong turai ba ki briu ki ha ban ya na ka ne ka khardop ka ba kim ha ba ong khardop pis ngotho ka de ka get la dangi on da ka english te ka de ka get tang ba ka long ka barit ka khardop ka ba kim ha ba ong ba kim ka mot ka barit te balai ba ublei upha yang ngi kristan ba ngin ya na ka ni ka khardop ka ba kim na ta ka jingkhang ka ba ngi labat ong ka ta ka jingkhang ka barit kaba shem jing e bah man rong na kani ka khardop ka barin te ka daw ka long kumne ha ka jing shisha u blai jungi u eat bah yangi ki khod kristan namar ba ngi baro na do mendang long ka perthai ngi de ki khod ki jong blai de namar kata ka daw la da pin pet ye ka tu ka ong utaw la pun khai taw la pun khai ta pin lap yo adam ba la ong ba u de khon jong blai pin lap ya u pindalap hang to la tho ya u Joseph bade khon jong u Jacob la ne kum ta ter te henrei ya u Adam pat la ong ba u de khon jong blai te ka bamot ngi ru ngi her pateng naki ka bamot nadu meningkong ki briu paro khoj ki de khon ki jong blai te henrei da ka jingle palat ka jong ki commitment ki patment ki jongi ka bamot ba ngidu no ya kata ka ba ublei ulatmu bangin imsuk ngin imsan bangin om ya jinjar handai namar ublei jongi pat ublei babha uthau no da kawai pat kalenti ba kata kalenti ka de ka ne kalenti ka balong ka de ka khardap ka bakim bat ula pha nuksaru daw khon jong u balong utrai jongi u Jisu Christ bat haba u Jisu ula wan bat long breu shak de ka perthai uhi ula yat na ka de ka khardap ka bakim bat lada pilong shisha ki nong bot ki jong u pi hap ban bot na ka ne galanti na ka ne ka khardap ka bakem ka ba utrai jong hi ulayat kal don ko ka por ula ong uwe ubreu u ba shubu at bet na do man step hado ban na met utaw breu ba shubu at bet henry u wan u ong ye nga ba ngate la nga di kiat maknaru ngayat na galanti ka ba u Jisu u yat ngam khuslai te henrei nga ong balai pi syukur ya lade nga ong ba pi pim jula jiaseng u Jisu jongi u baju smart ban kieu syaka temple syaki sinagog nga pi sngotenat ban le chapatakiat u Jisu jongi jula chapatakiat te kamot laya pher kalanti kumno pi ong pi yat na kalanti ka ba u Jisu u yat haba pi pim jula jiaseng tau bri ula yam bat ulo ong pendwai kong na kabenta ka jonga te kum tahi
Lada pila long shisha kita ke Kristen ka bamut pihap ban yat na ka ka khardap ka bakim ka ba ublei ula bo bet bo renti ya ki khon Kristen bakin yat na ka khardap ka bakim barro dan uweiru ubala ban lait na ka khardap ka bakim tang ba ki ba yat na ka khardap ka bakim kumbangala ong ye pi ba ki dai tang ki Kristen ki ban yat na ka khardap ka bakim ki bom padlong Kristen ki bom nget yo try haba ki yan na pedeng ki jing bat ki jing le ki babon ja kato kam dai ka khardap ka bakim handai ka dai ka dur jong ka jing sha pen shitom na marba kim shem la jet ya ka lanti ka jong blai handai ki barung pat na ka khardap ka bakim ka thau ya ki ki Kristen ki ba kwa ban ya na ka lanti ka ba u Jisu ula ya Rajungi rula yat na ka khardap ka bakim bat ngakwa ban ong ye pi ba baro hi Kristen udon la ka jong ka khardap ka bakim udon la ka jong ka jing tunju ngamla ban ong ba ka jing tunju ka jong ka kham krau ban ka jing tunju ka jong pi ngamla ban ong ba pi kham suk ma pi ban ya nga ka jing ka jong ka long kham krau ngamla ban ong kum ta namar we po we ubriu la lach na ka khardap ka bakim ublei ula thau ka khardap ka bakim baro Kristen u hapan ya na ka khardap ka bakim te shuwa ba ngine poi bnia sha ka khardap ka bakim ngine pe chwai ka khardap ka bakuloi ka Bible ko ong kum no sha ka khardap ka bakuloi ko ong kum no naba ka bakuloi naba ka kulot ka khardap ka jlan ru kalanti kalam shaga banjot bon ru ki ba ya besut nakata ladapi ya naka khardap ka ba kulot ka jingkang ka ba he ka ba kulot ba ha pi rung pi suk ba ban rung naka jingkang hanrai to tip ya ka wei ba ka jlan kalanti om tang ba ka jlan ka ba kut ngakwa bania thu ipi kan lam shaga jingjot bat shaka jingyap ka babam chukut ka balong ka dujok ka ba shirkai nado nang ni na perthai shua pin mat ka dujok bat don ki bam mat ru na ka ni dujok hanre onda na ka ni ka perthai ki na mat ka jing ba ki jing le ki don ka to ka ni ki breu ngala yu i hanre ka bakut ka ni ka jingjot ka ba ka dujok ka ba shirkai ka ap ya ki bat ki ba bon ki ya na ka ni ka khardap ka ba kulot ka ni ka khardap ka ba kulot ka dai kata ka khardap ka ba ki ba bon haba ki la long Kristen ki yat mon kim yat kat ba kum ka ten ka jong ublai haba ka ten ka jong ublai kala khang wat le ka tu hanre ki le ben bat ki ong ba ngimla ngi nang long tang ki brio kat ba ye ka ei pat ka ba ki riu tum men ki ong ki abat perkheng ngalai i bahai kata ki ni bedang long per riu per thai haba ki riu tum men ki kran ni ka ei ki de pat perking kat ba ka ei pat ka bala tho ka ten ka jong ublai ladangi pens ngau tho ladangi hikai ki ong bai ba ngimla kita ki ba ya na ka khardap ka ba kelot ki de kita ki brio ki bale mon ki bom tre ban ngap ya ka ei ka ba ka ten ka jong ublai ka kran ka ba mod ki ba kum kita ka jlan ka jinya nanti jong ki kan long thek kumba long ki khon Israel kila ya yap ki babon ha po riklau namar ki kwa ban lemon kim kwa ban yat kat bakum kam mon ka jong ublai kim shimna poi sha kata ri jo ka jingsok ka ba ublai ula bo bet buronti pan nadu nang ni na perthai ki de ban yo man te han re ba ki yat mon hala ka jong ka mon kim shimna poi sha kata bat ki babon ki yat na ka khardap ka khardap ka ba kulot ka ni ka jingkang ka ba kulot ngani thu ye pi ha ba pi dang sedang ban rong ka sok ba hanre kap ba pinang yat ka kim ki don le ki ba penyap no ela ka jong ka jing em ki khat no ela ka jong ka jing em namar ba khat ba nang yat ka nang kim hanre ki ni ka khardap ka ba kim pa ka shu kim tang ha ka por ba pidang sedang ban yat bat lada pilala ban besut na ka ni ka khardap ka ba kim ngakwa ba ne thoi pi ka ba kot pinang kulot pin poi ha ki kendau ki ba ki kendau ki ba kenjaman sim ka ba pin om ngam shu ha ba pidang sedang ban ya lenti pi sngo ku ma pin or pin ha pin ngam
Sengo ba pin ngam jelop no. Sengo jinjar palat Henry onda pilayat pin sapoi hi de kendau ki ba ki kendau ki ba kenjaman sim bat la da wan ke yong ke nget sakat no kat no onam dan shu manu bala ban penya klat ya pi nak taka jinge de ka jong pi bat uble bat kat ba pinang yat pin dang sedang ban yo I ke jing sok hado ba pinda sengo tho ba pleng ban im ha ka di ka porthai kam de ka kam ka ba man imma han ka porthai kam de ka kam ka ba jinjar han re ka de ka kam ka ba sok ba han re bon kim tip ya ka lenti de na mar kata ka daw haba kilas dang man shakri utrai marsens dang man shakri utrai kai ka ba ja ki bon ki pai di no namar kumbang ala kren ha ka to ko we ka khubor balei ba ki ba bon ki yap no ka jinglong man sim balei ki ba bon ki pai di no tang shipor ka daw ka long ba Marsin yo utrai ha ka jingim ka jong pi. Usutan ukwa ban penyap no utrai ubadon ha po jong pi. Nama pi yo I ha ka por bala khai utrai jongi. Ngikan mau ha ka por bala khai utrai jongi. But Marsin khai utrai jongi. Tangkat to kat nepor. Pi I kum no herat ula pa ban penyap no iki kelong barok khai ban kentop lang hang to ban yo an penyap no utrai jongi. Henry hato usutan ulala mo. Man pendap yang tak plan ke jong u om shem lala dei namar kata kataw haba piru pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi haba pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi usetan ukwa ban penyap dei ya pi henry utrai ubadon ha po jong pi namar ka jing shon ka jong usetan ka dei utrai jongi dei yangi Ushuni utrai jongi bat namar ngi long ki jong u kwa kan man penjot yangi namar ba dei ba ushuni utrai jongi kwa on penyap no utrai badon hapo jongi dei namar kata uwan rashi bon ki jing ba ki jingele Henry ai ngu yo ble ula sei ki shakri ki ba utrai ki ba thawi kan ka lenti ban pen sok ya pi ban yat lenti ban patai niak bahaya pi ba pin tip ya ka lenti ba pin yat ban ha pi tip ya ka lenti ba pin yat pin ki kuslai wat ha pi yat na ka khardap ka ba kem amen namar kata ke ka ba nga kwa ban ong ya pi ba pi I menta kibriu marsin yo try ha ba ki wan ni ka jing le ba ki jing tunjo ka ba mot ba marsin yo try Ublay ula thawi ka lentikim. Haba ula thawi ka ni ka lentikim usutan pat ula ap lupa natai na po jingkang. Mar persya jong to jingkang ula ap ba ula siat da kita ki knam kiba phimla ban yo I de ki khmat kiba genja do. Hanrei la da pi dei pat kiba yo hikai. La da pi dei kiba I yo ublay. Ublay un pen I pi ta ka lenti. Ngai ngu yo ublay. Nganget na pedeng jong pi ki badon ha YouTube channel ke jonga pi dei ki ba wat you blay dei na mar kata ba ublay usapin kendo ya nga pa dia pi ba pensuk ban yat ya kalanti namar ki don ki bri ki ong namar ba langi iet makna you blay ru ha ba ngim tip ya kalanti komno ngin yat harenga kwa ban ong ya pi ba lada pi i chi sha you blay upenya kendo da ki bri ki ban batai la kamlong ba unwan hi dala de mark mat Henry ngine pet ayu ke Bible ko ong ngine pet na kam ki apostle kal nong ka ba pra ka ni ka khot ka ba arpan riu ter pinda puli hang ni pin lap hang ni ba ngan puli tang ni hi khandia khana ba kanong ta e ka por ula ya thote ngine pet ka ni ka ba lai pho teu philip ula pet che u ba ula yo sngo ba u puli Yau Isaiah unong ya tholupa bat ulo ong me shempang ya ka ba me pule ule ya thote kumno ngala lemda don uban yalam ya nga bat ula kerpat yo philip ban wan kieu bat shong rengkat bat u te kajaka jong kata ka jingtho ka ba ula pule kalalong kene kum kalang brot ka balaya lam no ya u shaka jing penyap bat kum ikhon lang brot bas ngap jar hakmat unong ochnyu jong I kumta ang la kashintor ngasukwa an penpuli kene tang khindiat bangan pesngut ho ye pi ba
ki ba bon na pedeng jong phi ki ba don ha ka ni ka YouTube ka jonga ngas ngau tho phi it bha yo ble bat phim ngau tho phin tip ya ka lenti bat ha ba phim tip u ble ula pen ya kendo ya nga ba ya phi bangan batai benia ya phi ya ka lenti kum no ba phin ya kum ba u new inak u new yunak kong kum no ka te ka jong ble kum ba u ni hi hoi u yunak kum ba u ni u yunak tip ngau tho ha ba ula puli ya ka ten ka jong ble henry shem la shem phang ha ba shem la shem phang ula puli da ka jing ngor u ble u yo I na beneng bat ha ba u ble u yo I na beneng u ble jungi de u shu pet kum to u shu hon no u pet ya ka do not ka jong uni u yunak bat ha ba ula yo I ya u ba u da kwa e ban ngau tho yo ble ula pha e philip ban let ban pen ngau tho tinga nge ki ba bon hi ki ba don hakani ga YouTube ka jonga ki dei ki ba yet yo blay ki ba wat yo blay bat u blay ula pha ya nga bangan wan ban ben sngo tho ye phi knang ba phen sok ban yat lenti amen u blay u yet ba ye phi la da phin yat be tik ya ka e ka ba nga hi ka ye phi nga kwa ban ye tho ye phi kum ba ka sok ban ka man sim ka jonga kum ta ka man sim jo phi ru kan sok namar ngam sngo sarong ya la de hanrei ba ki briu hi ken I yo ble kum ba nga I jan kamon kam yar shisha ngamong ba kim don ki don tang ba kim bon te henre nga da kwa e phi baro ki badan hang ni phin yo lang yo ta ka jing I kum ba nga I yo ble nga kwa phi ru phin I yo u la da phin I yo u phin sa lok chi bon ka jing ker khu sha ki men sim ki ba kor dor wat nam I yo u tang khin get I chi bon yo u ke e ka bangan yo ban hi kai la phin trai kam kata ka mot phila I yo u ba phin trai kam u ble un sale ai ngala yo ban ya kran kat tu ka ne ki kan thai lang ba ka ni ka YouTube ka jonga ngas ngau tho ba phi don chi shai ka ta ka jing I ka jong phi yo ble u ble us dang man pen pau ki ba mayan ha phi na ma ngas ngau tho ye ki jing lang ba ki jing pen pau ngat tep ba phi dei ki briu ki ba kum no bat ngas ngau tho ki don ka to ka ne ki ba it bat nga da kun tu ye phi ba phinang ya cha prang ban it yo trai bat phin so ngau tho bhai ka jing mayan ka jo u ble te ne poi biang cha ka ne ka jo ka banta te kamut uniu sutan u jusiat u yang na tai mar persya jong ka to ka jing khang ka ba kim u yang bat usiat ha ka no ko kom usiat teng wan ra ki jing ele lang ba ulok teng lang ba ki khon teng lang ba ki nong sharai teng lang ba ki parlok teng hi ki office ki ba pitre lani ha ka imlang salang sha le ben sha kren kumno ka ba mon kata kedai ka ba usetan usdang man siat da ki khnam bat lada pilong pat kita ki ba ye chi shayo trai pilong kita ki ba puli bahai ka tien ka jong uble pitep ya galenti pisngau tho ba ngi baro kum ki kristan ni haban ya ni haban rong na ka khardap ka bakim bat habangi haban rong na ka khardap ka bakim pidiban doni ta ka jingya da habu sitan usiat do knam pidiban don ya ka jingya da ka ste ka jong uble pidiban don haba pidon him sngo per ai ru em ki briu ki bala ban rong na ka khardap ka bakim laya tho ba ki long tam khindiat la shukne kan that ye ki la shukne kan that ye ki namar ba ki don chi sha tang khindiat ki ba bon marsen poi ha ka ne ka khardap usitan u yo be ban siat ye ki namar bale kim don ye ka jingya da ka ba kin jablai namar bale namar kim shem la puli bhai ka tien ka jong ublai jin da ki la puli bhai ka tien ka jong ublai ka ba mon la da phi yo ki khon ki ba takat ki khon ki bam tip yo blai ki khon ki ba le persya phin yo I ki khon jong eli phin yo I ki khon jong David kum no ki long ki khon ki ba tam sneng ki khon ki ba le persya ka mon ka jong blai ka mot phin yo man siem te henre namar bangi de pat ha ka New Testament ni hapan duwai pat na ka banta ka jong ki bat kinom long pat kum ha ka to ka por ja ko Old Testament ba kito ki la shuya yap la ka yap no kum to ha ka pop te henre phi pat da ka ba phi yo I ba pleng ki khon ki chakri ka jong trai ru ki long kum ne henre wat nam hon pat kum ta phin duwai phin ya sa na ka banta ka jong ki
bat kim yo light na kata jing chat te jong ka pop ya ki khon ki ti ki jong pi la da ki bahyen ki bahasam ki jong pi ki le ben ye pi nam klet yu Joseph kum no ba ki men ki jong u ki isi yu pat kum no ma u pat u la job na ka we ka por kat no ki jing ten jo light ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo light ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo han re u yai shakriyo blai bat ka ba kut ka jong u ka dei ka ba u yo ya ka jing job bat pi i ba kum no u la it bet ya la ki jong ki men ki jong u shemla thau ya ki bat shemla siu ka liang da ka ba sniu haba pi smart dan puli ka tin ka jong u blai pi suk ba ban rung na ka ni ka khrdap ka ba kim pi i ba kum no pistos u ong yo pol ba ka jing start jo me ka pen lam wir ya me ha ka por bang nga dang sedang ban ya lan ti ki breu ki ong yang abang ala bet nama balai man ong yang abang ade ka breu ka ba thok ru kim la ban ong nama ade ka breu ka bam ju thok ki ong no yang abang ala bet ba khlak khle bet hadre ngam jule ran kat ba ki breu ki dang ben yang kat tang nang shakriu trai kat ba ki breu ki nang le ben yang kat tang nang duai nam ta jong ki bat ngam ju isi ki ngam ju shu ni ki ngale normal be kum ba julong ba dei tang bang shu ak na shin turu ngale be na du donut bat kapoi kapor ba ki la that ban kren kila that ban kren namar ba la da kren ru mentoy namar pi sngo tho hi la da pi pendom ye ki breu ki bom judom that no kalong kum ta hi ki breu ha ba ki sedang ban yo i ba pi ya dan ti ba utrai usutan upendan kam daki ban penlong ye ki bakin pai din no te hen re la da pi pat pi do ne ka jing e utrai ka mot kimla pen yo i gum no yu jisu ki la ong nong bu a ulalot pen yo i yo anes ki la ong kum no ki la ong ba uno ai ksut but pen lap ken ha ka ten ka jong ublai kum no la sha pen chitom ben ya ki jong pol ki jong silas pi i kum no te ka bamot la da pi puli ba hai ka ten ka jong ublai ka bamot pin sngo tho ba pleng ni hap an ya na de khardap na mar teng teng gi breu ki ong ba hu dang la ka por ka ba pat chakri yo ublai na mar man chuarang pat chakri utrai dang kham suk an re men ta sngo jinjar teng teng ki don mar sin chakri utrai ki ya na ka jing tin jo jong ka jing duk jong ka jing kerdo bat ki sngo jinjar ba ki pai din no de na mar ba ki pai din no kim shimla poi shu sha ka ta thong ka ba bleu la bu ben namar balai namar ba kim tip ya kalanti hadrai kwa bani tho e phi kane ka khrdap ka ba kim ka shu jinjar tang ha ka por phi rung anda pila ya pin lap pan ban ba ka jing kur khu ka ba kraw na ka ban ta ka metru na ka ban ta ka met sim ru ban na ka ban ta ka jing im ka jong phi ru handai ki bom tip pat ki sngo tha ki perkhat dang sedang kat ni nga kat ni nga jinjar ka ba kut ayu kan ja handai kam dai kum ta pin shu jinjar tang ha ka por phi sedang ban rung handai onda pila ya pin sa sedang ban enjoy ba kan sa poi ka por ba pin ma ik jing kur khu ki ba phim la ban nyo ba pin ma ik ta ka jing suk bneng ka ba phim la ban shempang nadu nang ni na khando pin yo ma ik ta namar kata ki priyo ki ba kumno ki ba suk ba ban rung na ka khrdap ka ba kim nga kwa ban ye tho e phi ki priyo ki ba sngoret la da phi long ki priyo ki ba sngoret pin suk ba ban ya na ka khrdap ka ba kim phi u de kiu na mar ba uret itliu i barat sakat no ka no rulat ban rung balai na mar ba uret kapmut ki priyo hi ki ba sngoret ki dai ki priyo ki ba suk ba ban rung na ka khrdap ka ba kim bat kim don jing e ru em kum ba u de kiu don jing e ru em la itliu i ba phim la shu ban yu i de ka khmat ka jong phi henre ma u lat leng ba ban rung kata ka de ka jing shisha teng teng ki priyo ki pe ye phi kin sngo ngo kum no ba phi la ban ya na pedeng ka ni ka khrdap ka ba kim ka ba ka ta ka jing ka ba sngo thau shu henre nga kwa pan ya tho ye phi ba balai ba ki la bet ban ya na ka ni ka khrdap ka ba kim ka daw ka long ba ki long ki briyo ki ba sngoret hisin ba ki long ki briyo ki ba sngoret ka ba mot ki la bet ban ya na ka ni ka khrdap ka ba kim ba ki ba sngoret ning kong e ki de ki ta ken ki briyo ki ba penret ya la de hakmat jong blai haba ong ki ba penret ya la de hakmat jong ublai kamut ba ki de kita ki briu ki ba ko ngolot ya ka tin ka jong ublai ka e ka ba ka tin ka jong ublai ka la kren kamut
ki ko ngo ya kata pada haba ki ko ngo ki suk ken ban ya na ka khardap ka bakim hanrei kita ki bas ngau sarong kin la ban rung na ka khardap ka bakim namar la da pi ngau kraw pi ngau tho itu I jingkhang I beret pi pat pi ngat palat haba pi ngat haba pi rung pi la ban rung na ka khardap ka bakim lada pi don ya ka jing prang ba pin rung na ka khardap ka bakim pi haban le kumno pi haban penrit ya la de bat lada pi penrit pin sala kan ban rung hanrei lada pi ngat palat ka bamut pin la kata ka de jing shisha habang ngala sedang banjat nanti ba utra la pin I nga kata ka jing pos ni ba ngala syong da ka bos ba kata ka bos nama ba ka susang si pang nama ba ka blok ngampoi syuk kanu ru kumta ngala hiarno na kata ka bos habang ngala hiar na kata ka bos ngala yo da itu I bicycle I ba syong kitu ki kelung itu I bicycle ba sawa dan lai syaka patak si pang ngala poi chiyeng habang ngala poi chiyeng ngala wat pa kata ka bicycle ngam la chem syu habang ngam chem syu ngalet wat ken ngong ari sya ikitu ka bicycle ka jonga bat haba ngala wat ngala syempat ya ka sya surok ya kata ka bicycle bat ngala kendit no haba ngala kendit no ngala keli no try kamut ayu try kani utry ula yet ho ingau ong la da phakwa ban poi kloi sya kata ka thong bat nadu nang ne na khendo phanyo man e ke jingkur khu ka ba blai ukwa e ban kur khu yo breu ka ba mot phaban long ka breu ka ba sngo ret namar la da sngo he kumba haba pishong da ka bos pislam bahaban le jinglet kalong kumta hi ha ka jinglet jong ka jingya lenti ka jong ngi ki breu ka ba mot ba ka slam bahaba pin poi sha kata ka thong ka ba phimot ba phin yat hanrei kini ki ba shong de ki bite pat ki kham kloi na ba le ba kret yang ar la pen I ba nga shong di bicycle ibarat tang si phang ngala poi ka ba mot ada pis ngau kraw pi kwa ba ni pen I bor sha ba no yak ting ka jong ublai ko ong la da thap nang ne sya nang ne hanrei ki bas ngau kraw kin nam le kumta phile yang ka to ngale ngal double li phi kata ka de ka jinglong jong kita ki breu ki bas ngau kraw kat ba ki breu ki bas ngau ret pat ki long ki ba kloi ban map ki long ki ba kloi ban penret bat haba kim kwa ya ka jing ye kon ya ka jing le persya ya ka jing pen ibor ka penlong ye ki ba kin poi kloi sha ta thong pi haban long ki bas ngau ret te hanrei habang ong sngo ret kam dei pat ba pen sngo ret ya ka bom dei lada ki khang ye pi ke ka balong shabar ka mon ka jong ublai ya kata pi wat nom le haba ong sngo ret kam mot pat ba pi sngo ret la don mano ba ong ye pi le se I trayeng jong pi lane ki ba kham halor ye pi ki ba juya rap ye pi ha ki benta ki ba bon ki pha le thet ki at ye pi pha le thet khaini pha le thet ye ki te ki ba pi long persya nama bang ti ka jong ublai ka persya lada phimle ya kata kamut ba pi sngo sarong kamut pi haban sngo ret ha ki benta la ki jong pi haban sngo tho ha ka no ka benta pi sngo ret ya ka badai om ma pin sngo ret ya ka bom dai sngo ret ka ba kum ka tin ka jong ublai ara pi pli ba hai ka tin ka jong ublai pin tip ha ka no ka benta pi haban sngo ret ba ha ka no ka benta pi haban le persya lada pi le persya ya ka ka bakakti ka jong ublai kala khang persya kamut phile persya ye gitu ki briu phim tre ban ko ngo kamut kata phim ha ka jing sarong kata ru phi ha ka jing sngoret hi namar kata ki briu ki bas sngoret ki de ki briu ki bas suk ba kin ya na ka ka khardap ka bakim namar kata ba phin la hi ban ya na ka khardap ka bakim phi ha ban long ki briu ki bas sngoret lada phi sngoret phin suk ba phin ya na ka khardap ka bakim namar pi ko ngu kat bakum ka jing ka jong ublai haba ki breu ki bengi kho ye pi I jisu jong ye halor ka ding na kumno ulaya sai na ka bentai ki tu ki nong le ben pi ru pi le kum ta ka ma pi sok ban rung na ka khardap ka bakim hanrai la da pi men ta pi tem ye ki ba tem ye pi ka ba mot ka shem jing ba ye pi ba poi cha ka ta thong de namar ka ta ka daw pi haban long ki bas ngauret ublai pen I nga ba nga ya da to bicycle ba nga de ban long ka bas ngauret hanrei habang la poi hayeng ka to ka bicycle kam don chu kamut kumno kala don tang sha surak ublai ya kampat biang ye phaba phan ngauret na hakmat jonga tang hakmat ki breu hanrei hayeng hasam ru pha hablong ka breu ka bas ngauret la da dei ya ki bahayeng ki bahasam la jong la de ki himman ki para la jong la ha ka no ka bentangi haban long ki bas ngauret tang ba ki ban nang pat ban ngauret ha ka rukom ka badai
มันชูสงเร็ดอยากแกกับบอมละลองฮันไรสงเร็ดด่ากจิงสตาร์บัดกะจิงสงเร็ดรู้คำใดบันดอนตั้งชาบาร์ลเนตั้งให้ยิงน้ำมันตึงกิดอนกิบริวกิบบ้าตั้งให้ยิงชาบาร์กิสเนียวดอนไปกิบบ้าตั้งชาบาร์ให้ยิงกิสเนียวแต่กตารุกะลองกับบักลาฮันไรพิฮับบันลองกิบสงเร็ดฮักมัดจงเบลฮักมัดกับอิมลังสาลังบัดฮักมัดกิบให้ยิงกิบฮัสเซมแต่ฮันไรกุมบังal ong ye pi longกิบสตาร์hakanu korukom pinlong kibas ngawret gamot pideban long kumta te kibakum kita kinsuk pihak ban pen ban rung na kaniga khardap kabakem shisha kado kaya le shisha ngi hap ban pen lada pi pen kabamot penlad ban rung pihak ban yakun ban rung na kaniga khardap kabakem namar lada pirung na kanika tliu le se ingila ban ong ka jingkhang ka barit bahala da pirung ka mot ka shem jing baha lada pimlong ki bas ngauret te henre lada pi don ni kata ka jinglong ka jong pi ka ba pidang don hi te jing pen ka mot pi hapan pen ka ka jing pen ka ba na ka banta ka do pi hapan pen pat na ka banta ka men siem ka ba mot pin salat ban rung teng ha ba nga hikai ngasngo kumba ngashu tingan jupor ngasngo ba ngashu pin jupor ngashu nyat jupor ba pinya rung na kanega khardap ka bakem harega kwa ban ong ye phila da phi don hi kamon ban rung na kanega khardap ka bakem ka khamsok na mala la ngashu nyat jupor teng ka shim por ka kham shem jing harala da phi hi phi mon ban rung na kanega khardap ka bakem pin jinjar tang hak por phi rung kat ba pidang ya pin lap pan ban ba ka jing suk sudah ka don namar kata long ki bas ngau dah kamat jong blai nik kong ko ngu ik ka bala tho ka ting ka jong blai ka ka bang yo ban wan ra shapi man la kata yo le kata pentre kam ka wai pa ka wai ka jing kai ka bang ai shapi ngaju ai bet bat ka kam ba pin le te halor jong ka no ka banta ka ba phim pat le phi sedang kan man pentre kam bat ka wai pa ka wai ka bang nga ai phi ra da pentre kam pin suk ba ban ya na ka khorda pat pin long ki ba pas na ka wai ka por sha ka wai ka por kiba don hang ni ngatip pin don bet ke jing ba ke jing le uble ulapan pau pa ki don kiba menta kin sedang ban yat na ka khardap ka ba kem ring ong ye phi wat nom pai din kiba bon ki pai din no na ba kim don ni ka jing da kim puli ka tin ka jong uble ha ba usitan u pendan kam dan no ki sedang ban isi ikitu gi breu han re phi wan nom isi phi de ban sngo tho ba om dei ma i re de usetan wa rung hai tui brio ban yo ban penyap yang kum ta phi duwai na ka ban ta jong ki to ki bale ban ye phi duwai na ka ban ta ka jong ki yo i bet ba om dei re ma i de usetan na mar kata ban job ya katangan duwai nam ta ka jong i ban job ya kata ngan nom dom ya i han re ngan kurkhu ya i ka mot phin suk ba ban yai lenti han re la phi la dom ye to i brio phi ong ite shi wan bitarenga namar teng ki don ki breu ki boong balai ubreu unwan man long ka jingale yanga ai ba uble un yale hi kumno uble un yale hi uble unwan ban yale hi yepi henry uble un penan kambet da mano man long ka jingale henry uble pat un yale na ka banta ka jong pi kan un yale na ka banta ka jong pi ba on pen yap ya ki but thap jong setan dei ba uble un yale epi uble un yale epi te pi la yap sendan la hi ban yale ba uble ting ki breu ki sngo tho baklai kene ki ong akwa ba uble wan tunju hi dala de uble wan tunju hi dala de ye phi direct phila se banya khun ba utrai han re la da utrai pendan kam da ki no ki breu ki badai ki breu ki jong setan ma u ke yun wan banya khun na ka banta ka jong phi ka ta gen pen sngo tanat namar kata wat judom mi tu ki breu ngam judom ho ki pon ki bale banya nga wat ki pastor ki le banya nga ki pe setan nga ki akran banya nga ki rakhiranya nga harengam judom ya ki ngat duai nam ta chuki ngat duai hado non ngong trai me itho e ka shakri ka chome mangam long ka ba kumta ka jingsha iben ka jingsha le banya nga harengam ju isi tu pastor ngong mde re itu nama de setan ba usurung ha itu namar kata ngam dom hire ngam isi hire badai namar kata kada ka jingya lenti ka jonga kalong ba stat ba marsin shakri utrai ngalayu i ba ngalayu gift da ka jet bar habang ali yo give da ka jet kastat bha ka jinya lanti ka jonga la da ka bicycle shi phang la poite da ka jet le tum nan block te kam kastat bha ka jinya lanti namar ka tala da phi yo ya kini ka jingmot pa phi sngo tho ba plank kini ki jingten ju bar khoi ki de ki lat ban kentiu ngi ki lat ban kur khu yang ngi kamot phi kham suk ban ya lanti hara la phi sngo tho
pi sedang ban dom gitu gibreo pi sedang ban bitar gitu gibreo pi sedang ban pen ibor gitu gibreo kamot pila rem lupa pila long ko basyong shisha dak to ka bas pem poi chu kan no kan no shu block bait na matala da nang pen thot tre shu te ban ya chkmat mla shu hira ban ya chkma haba block nak mat pen ya kum no pen om la te ka jing sngaw kraw hi kanom la ba pen ya chaprang han re ka jing sngaw ret i thleu bar bar pen lat ban ru te de pe chu chu ayu ka bible ko bat lo kum no Henry a ka ba wet ka khrdop Henry a ka ba kim ka ta ka khrdop a ka ba wet ru ka lenti ka ba lam sha ka ban em te ka ya lam sha ka jing em ka ba phin mat ka jing suk na du dang ne na khandau ba on dala le nang ne ru phin mat ba lo ong kum no ki long kin diat ru ki ba shem ya kata dan artali kini ki benta kani ka ba ong kin diat ki ba shem ya kata ka ba wot ha ka we pa kan tien kabangi juyo sngaw gitu ka benta ka ong shibon la khot khendiat onjit ka babot kini ki brio ki ba yo shisha man rong na ka khrdap ka ba kem ki long shisha tang khendiat la kalong nadu nang ne na khendaw phin yo ma e ka beneng kalong tang khendiat kita ki ba shem na mar tang khendiat ki ba sngaw tho na mar ba kim sngaw tho e ka lati hare ya don ka jingat ba phi ki ba don hang ne phin yo man rong na ka khrdap ka ba kem ba phin yo ru e ka jingjam ban nadu nang ne na khandau phin yo ma ka beneng bat kin diat ki ba shem ya ka beneng ka daw ka long balai ba ong shi bon la khot kin diat on jet namar kumbang ala hikai ye phi ha ka tu ka sabaton ngala hikai ye phi ba ha ka old testament ngala dep ai ki khot bible nganam asho ba kanam ta ai ka po te ha ka old testament baro ki poisha beneng hare ha ka ne ka new testament la shu jet e ki breu baro ki mla ban poisha beneng hare la shu jet te dei namar kata kata lo ong shibon la khot khendiat on jet la shu jet om dei ba baro kini poilot chabeneng hanre ha ka old testament baro ki poilot chabeneng hanre ha ka new testament la shu jet ta ai ken pi gi badon ha ka ni youtube channel ka jonga baro pin long kita gi bala jet om kita gi bala syak kentat no pin long kita gi bala jet pin long kita gi bala yo e ka beneng kak ting ka jong blai ko ong shibon la khot khendiat on jet hanre ai ba pi baro pin long gi bala jet bat om ba phin yo mat ya ka beneng ka ban sawan te henre nga kwa ban ong ye phi ba phin yo mat ya ka beneng nadu nang ne na khandau ru kita ki khendiat ka ching ka jong blek ko ong a ki long khendiat ru ki ba shem ya kata khendiat sha ki bre ki bi yo mat beneng na ka khandau henre nga kwa ban ong ye phi ai kita ki khendiat ki long ma phi ki badan hang ne bat kita ru ki wei pat ki bas ngu tho ikane ka khardap ka ba kem ba ka khardap ka ba kem kam dei ka ba ubleu isi yangi ka ba don ki ba ong ba sha ei pat ublei menta sha ei pat namar balai namar ba phim tre te ban ya na ne khardap ya se na ka ne khardap nganu ban ong ye phi ba ubleu sele karpang ye phi lawan ki jing le ki jing jinjar ki ba bon ja henre un don be ha kalyang ka chong phi hare la phim tre ban ya na ka ne khardap phim tre ban rung ang ka ne khardap ba phin poi sha ka long yeng ka jong trai ka long yeng jo ka jing suk ka jing temen ka ban nado nang ne na khandau kum note un sumar ye phi lada phi sngo tho ban sumar ki khon la jong ban pandap ban penbiang bat ye kita ki ba shabar ka yeng ka jong phi phimla ban pandap na dong shadong phi tharai uble la da ngi ngim dan ha ka long yeng ka jong un chuan pandap yingi em ki ba bon tang yo uble ru kim tiang han ha ba ja ki ni ki ong sha ei u tau uble balai u i la ka e kum ne namar ha ba phim jete u ba un long ma u nong sin shar ha ba phim jete phim tre te ba ka e ka ba u ong le e ka ne phim tre te la da phim le kum no ti phin job phin om job dan le ru em namar kata kataw ai phin long ki ba sngoret ba ha ba phi sngoret phi yat na ka ne ka khardap ka ba khem kan pen suk e phi bo set tan nom la ba pen yap e phi dan le ru em namar phi don ni kata ka jinga da shadam phi don ya ka stick ka jong play ba u e u bala ban ya le ba phi te ngai phi yo jing kur khu lang ba ka ni ka jing kai khandiat tu ble un yo ban kur khu i phi ye ro itrai